te hakane kesen ka ba mentaro nga kren shpang ka jing it samla la ne shpang ka jing yalang samla hakane ka jukjungi ka ba menta te nga kharpat ro ya ki khana ki ba red barabor namar kane ka video la ne kane ka channel chunga ka se buan dang ki kentin shpang ka jing it samla shpang ki bala he la san ki ba red te to la man yo chiman toy la da ki la man snam bahan re shpang ka jing it te snam ba wat pandai jing mut ya ka namar ka la man kata phi te ki samla chen rang bat kan thai hoit phia phon phia tek bat ka samla re lada phim sngo shania ya kata ka jing it la ne phim sngo tikana ya kata ka jing it wat ju rai kerki la ne wat chu pen bit kai da ka ba pen bit kai ya ki kan thai la ne ki chen rang namar don ki ba tulot jimut don ki ba red men sim tang chu pen bit ki la jot la ne tang chu pen bit ki la ngop no ya kata re ngi pat ngi su kwa pen jot kai lada udai chen rang ne dei ki kan thai ru to ngi ki chen rang te lada ngi sha pen jot ru ngi sungsi tang ya la jong re ka ba wan jing e pat la ne ka wan ka jing sungsi pat ka dei ya ka kan thai kin nda la jot la pra kamot hadu halung yeng ru kawan ka jing sungsi ane hayeng asem ru kawan ka jing sungu diaw men sim namar balai ka kon la jong mane ka bahayeng la jong ka la jot re lada phinang banyat ya ka jing jenda phit la la jot ya ka jing ngim la ban tip ya ka ka ban jia la shai ngim la ban tip ya kata tambang ide ban husiar ya la jong ngim la ban ong kat balong kat bala ngila ban keren ya kata ring ide ban perkat shwa bangan keren ro ya kata lane shwa bangin ya kata namar le se yo kata akaman sim jongi te la da don ubre uba it lane othe lut ya phi sngo bha wat nam pen sep ya kata kecing namar balai ba pindala ya lane pindala klat lane pindala du ya ka pinda trang lane pinda jauh mat biang ya karu pinom yo shu ban yo biang ya to kecing kebab udon ubait lane kadon kabait bahaya pi lada pis ngowet lane pis ngow shem jing le se pi kwa ka jing ka ba don pisa lane ka ba don jing suk te wat chu pen sep ya kata ka ba pi kwa wat ya kata pin sa yo ya kata lada pi kwa te pin yo ya kata andre pin nom babe nda pin dala berkat ba andre bun nangi pat ngisu kwa tes ngisu kwa try ya ka jing ba kata kadau ba ngi kisamla isa shujot kai ya kacing samla bon bagi kentai minta kisulong tang kisamla kanam re kakampat kiklam samla shure kacing jumi te ngakerpat ro ba pinya smutu ngaru ngalong uwe na kita kisamla keba ngakum yat bakla lane ngaperkat bakla ngaru ngasmutu ya kita re ai bangin ya smutu langgen ladangi sungtu kendiat lane misutu pawa kata kecing ru lese katai kala banyo juman toy kecing jonga lane kecing jong piru kumcu te haba pikwa ya kecing ke batikna lane kecing ke basisha pidon kamban tip tikna ya ubriu lane kabriu ke bapi lese nda pila don kon pinam babe nda pindala jot apra pinam babe kecing jong pi namar kecing ke bamanta kedai kecing kabatang menta ndrei kabala shai klam dan jing dan klam dan re teknik dai ban perkat ba so bangin